Kasang Voice of the People Party lengba Presiden uba adan mila basayamaj kalpha da gajing tho sha umachir ba kajala konrat sangma an penpau gajing persya ka bajur halor gajing thu jong sarkar ban shim ye jaka jong Trat Soil and Water Conservation bat kamjuru ke jaka Trat Agriculture nakam taban pelong ye kata ka New Industrial Estate apo bernihat landi kata ka jaka ban bu ye karkhana ni jaka ka thamai ban bu ye karkhana apo bernihat kaseng kala kado bakawini ni jaka ka de ka bahya sispa nyo akar kabini ke jaka Trat Soil and Water Conservation ya ka bamta apnal kam ka Central Training Institute bat koi pa kadai ka ba he arpnyo akar kabini ke jaka Trat Agriculture Department kaseng kala kado bagi nongriam ke ba ke persya kalong halol ka jing duno ya ki khaw ki betap ani ya ki jing am ani ki spa mareng ke sodong jaka tai ke jaka namar ba ka jala makhlia ka de ka baruspa akal jing jing ki khaw ki betap kumjur ke jing ki sentiu ki skut ki balong kajing yada ye ke bor jaga mariam kawaipat kaseng kala kado kalong ba ka benihat kadai lupa ka jaka ka jelai bha lan ka sniu bha kal air kumanalap da ka Center for Research on Energy and Clear Air ya ka bala penmi ya ka report ka Frederick Ulber ajar saw ka ba kado ba ka benihat kadi ka wei ni ki jaka ki ba jakya tam kal air ani kata ka most polluted city kumta ka jing sim yaki jaka ban penlong susu lende ban penbun susu yaki karkhana kanang wara susu ke jeng ka bakhrau yaki pai ba ki basong hakati ka thai susu nakaliang joka seng kala ong bakane ke jeng simti lende ke jeng simno yaki jaka Trat karyang bar kumju udu kata joka Soil and Water Conservation kalong ke jeng iben ya ke jeng trikam joki ni ki Trat trikam susu ka seng kala ong baka jalla mekhlia kamdan record ani kamdan kita kajing tekam ka babyang ha kabede bakajing seng ye ki karkhana mana da jam bakani kajing seng ye ki karkhana ka poi shaka bapulam kalong kajing lene ai ka bakhrau ya ki jaka ki bakala shim ha kabede pan kam napta karap karyang bakam juru de kam tabat pen he pensan ye ki ding ki si nagaleng juga seng ka buru kajing kalile ne ka pen pau kajing artien ya kajing tekam jong kata ka Invest Mekhlia Authority pan hadu mata kam shai kini ka board tekam kan tekam ha kan kom bat ki ai gijing la gijong ka hakaba kala ban pentrikam nakam ta gijing pen ki ki karkhana ni kalong pan ban gijing ma ye ki pai ba hayin habut susu nakalen jo ka seng kala ong ba kam persya ya kata gijing kwa ani gijing ong nu dang ka sarkar ban pen ki ya ka jalla ni man pen poi ya ka jalla sa kata ka $10 billion economy bat kam persya ru ya ka jalla ba kan seng ye ki karkhana nrei ka persya jurpat ban seng karkhana hagi jaka ke bade juga karyang wa kumjuru ya kata Soil Water Conservation namar bakini ki Trat trikam kilong ki taki atel ni ki board trikam ke bala ban kentiu emtang ya karoi kapah ni kilong ru kita ki board ki ban penyo ha ki pai ba ki jingmam jingdi yani kita ke food security na kamta jong ki pai ba kamta na kaleng jaka sang bu ikini ki jingkili harum hatu kata Soil and Water Conservation lani kata agriculture ki medan bentai ai ba kata ka jing angnu jong jalla man poi sa $10 billion economy lani kini kita rekam jong jalla kimlong ki beler kamsu ba ka sarkar kan penkelai ke jaka jong ki sa jaka ya seng ki karkhana kumtan na kalen jong seng ka por pau ka jong pusa jur halor jong kani bat tang ba ka kata ya mei mariang lani ka kata ya kata kajing trikam jikin ki Trat trikam hnrei kalong ru kajing ma ya ki pai ba hadin habut pada ki jaga ki ba lepan kam nap ta rep karyang bat ban bu tengka ya ki umbam umdi ba ki klau ki betap ke kelalong penban ke jaga ban bu ya ki karkhana